Kakendiap la serwet traditional and musical organization kumba jule manaus nam. Mentaka kentiru kala penlong biang ke Jingiakop Rwai sur Tynrai ber ke Jingiakop Siat Khnam ya kepala penlong menaka pratrik unai weng hamadan jong Saint Thomas nong jiri Motion Road isamla jeniba kharsnar ila syajed banlong ilado aka Jingiakop Rwai kadba ya kanam ba ar layo di isamla shimtilin nongse badia kanam balaipat layo di isamla deltina kharsnar haka Jingiakop Siat Khnam pat haka kerdan jong ki bahapo ka khan reusnam ya kanam ladu layo ban khurdu usamla lambok sangriang ya kanam ba ar layo ban khurdu usamla balajit koridor thongni badia kanam ka balai layo du samla John Starius kadba ka open to all ni ka Jingiakop kulumlang u Ilius lingdo layo e kanam banengkong u boxstar sangriang e kanam ba ar badia kanam balai layo ban khurdu Reverend D Hujan usamla Armstrong Sosyang Presiden ke KSU Motion Road Circle ulalong ukongsan ha ketika sni Pynkut ya ketika tamasa kadba u Reverend D Hujan ulalong usumbut kongsan rengkat ke jingdon lang upadar Stephen Lamin Parish Priest ke Saint Thomas Nongjri bat kiwe giri rong ba jongathan lang ba ka jingpynlong ya ki bakum kini ki program ka penyok lak ya ki samla ya ki hap ki berit jong kani ka dong bat ka than bakin penpau ya laki jong ki sap ki phong ya ka bakidon ha ka jingi set Khnam bat kum juru ha ka Jingiakop Rwai sur Tynrai ngayo sngew lang ba jong ini ki hap ki berit bat kum ju ki samla jong kani ka dong ka than ngayo i sisa bakidon ya kata ka sap ka phong ka jong ki ya ka ban Rwai Wadlah kidang kim simlah pat syak hikairu hanu hanuru. Yeah.